kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Presiden Kaseng Bhalang ki kentei umlingka ka Dr. G. Hana Balahun Karbuki kala jau umat haba ai jingkren ha ka jingelang thang mombati ban sngolam nak menta ka mensim I hybrid in sapira lingdo maunai kabala long ha ka shnong umlingka kabala penlong da Kaseng Bhalang ki kentei umlingka habakren ha ka ni ka jingelang ka Presiden kala jau umat brup haba perkhat ya ka jingud jingyam ka hybrid in sapira haba ka shapen yap ha ki riu trang snam da ka baong ru ba ka shnong umlingka baro ka wei ka yam lang bat ka yeng ka sem Nakalyang Kaseng Bhalang ki kentei umlingka lingba ka Presiden kalapha ay ka jing snolem shaki kimegi kpa but shaka yeng ka sem I hybrid in sapira lingdo maunai kum ka kimi kum ka men kum ka para ka jong pi na yeng ha ka ni ka por da ka jing so kya ka men sim ha ka tu ka sngi hadien mangilai I lang ba ki YouTube ilat pathai khobor ya ka ba kini ki parlok ki ba iet ki jongi ki la pensa priangi ki khobor ba ik jingja jongi insafira na ong ye ki kita ki kena ki baret ki khonrot ba dui ki baret na ong ye ki duai ba ngin sa sham no I insafira nrai namen step na yam rangba na kabenta mangatip ye ka khobor baka ni ka khon hap ka baret kala sha penyam kalong ka jing thang ka mensim baro ngitip ni mat ye ki jing yap jong ki ba ye ki ba thon ki jongi ka no ka long ka jing sok men ba baro ka ying ka sem ye don lang ha ka ba ye ki ba thon ki jongi ki yap prakhat ye ka ni ka khon hap ka baret ka ba ka jing ut ka jing yam ka jong ka sham la yo snow de ki kmi de ki kpa do kpa u baka ie je ngam tep ka no ka jing uat ka jong ka ngam tep ka no ka jing yam ka jong ka le se ka laban perta ku mei ko pa ka khna ka ba south lam henry ki squad ki kmi ki pa kim laban yo snow ya ka haka ni ka por nga pat ka mensim ba baro ni pat ka mensim hep kebedet kebelalek kebau play desi mentak laban don ka cat ka jong play kai ikat ni alum ni solam ko hep e na ka benta jong pi banginget scam bapila don hakak sangti ka jong play suk hakikti ka jong jisu bat suk hakikti ka jong play bat pin shong suk junam batu ka baka jing uot ka jing yam ka jong pi kala wai no ipa eka jing solam yaki kibiki pa ikiba yang asam ibanga tip bagi umat naki kemat ki jongki kimpat ngat hadu menta ngitip skam baka shnong umlingka baroko wei ye yam lang nakabenta jongpi ka khon kala let selendat jongki do ka ei ka bang mangabat ba pingin le kumbai rang ba shnong ba rang ba dong kila kren ko ki me ki kpa sumar bhai la ki jong ki khon ki khti ki jong pi hikai ya ki bakin long ki khna ki ba bha andala san larang ba andala sha la chisni ngaso kya ka mensim habang ai I bakin rang ba snong ki rang ba dong kya ki men miet men yong habaki don ki jingja snong athau nga isen ai ya ki hatu ko ki khon samla ki jong ka snong omlingka pikwa mo banle ki kam ki babaman na khot akani ka por ka bamenta ye ki tu ki riu baman ye ki riu transnam ki ba pikni pitkhat jindat ye ki jigim ju ki khon kin thai ki jongi ki ba hadu menta ke jingcha ya ikong riakam padi hybrid erika kimpat ja na ka donot ka jongi nga try menin ka si ka de ka si dap snem ka jongki rei menta ka wan cha sa ka ni ka wei sa ka nut tali ki men sim ki ba koridor ku ki riu baman ken mau ho ki bor ka an ki lai le shitam la si pila pendu ki evidence ki ba le se ka bor ka an ka jinglong priu kim na
Rekan mau ngakren hakini ka por ka bamenta. Wala na piri hakanu ka jaka. Kaseng bahalang kikentai ka shnong umling ka barakaway. Ka kren dakan ni ka ktin ka bakya. Ya kiriu baman, ku kiriu baman, ku kiriu transnam. Kiba takhat jubor, ya ka jingyan ju kikentai kena. Omtang kikentai kena, rei ki rangba. Lada piri hakanu ka jaka. Tang bakin mau ublay ya POE kan sampai ke por bapin second do ya ublay ubaim penon laban ri kata ka por sanu pipet mentangim tep sanu pidan mentangim tep ka ai ke jeng temu jong pinang ni sakbat rungim tep reken mau ngakren biang sai sisir ya kani wa ublay uyoi Ngiyo ilang bakilat patay kumor. Bakumno kito kinong penyap. Yaw rajan. Giyong nanta ay yang ini sleeping pills. Ay yang ini kidaway. Bagila abanyap no. Na makasnayap ka jong raja. Ka wanpaw haki malakapor. Nga ngayt scam ya pikirubaman. Bakasnayap. Jong kini kiba pila penyap. Ika mensim kiba kodor. Kanyay buot. Pinting. Pinsmit. Sirta ka jingim ka jong pi. Lada. Ni kot akan ni kapor komenta. Lada bikwa ban i no ai kini jinglong maman. Kut jingmet ba pin i yaki. Bat nga kerpat ru akan ni kapor. Nakalyang kinong sanchar, kinong yalam, kinong yadai ka ri ka ba i ke jongi ngisanya api ko kinong sanchar ke ba i ke jongi. Ni tips kam ba pinom la ban long kinong sanchar ya ka ba ublay ula bo ya pi ban long kinong sanchar. Kinong yada ke ba i ke jongi. Ni kerpat da kabas norit ya dalam yangi ni long ki ken thai ken na ke basibor nyim don bor la ngi ya chalenti se sengkien ni song ka jing ma ka don ni song ki yen ki sam ki jongi ni don ka jing ma ngin tuai oblay wa oblay un a ya pi ka bor un ya lam ya pi da ka jing start blay wat sha da lay ru em baka jing start ka baka ja pertai kan ya lam ya pi rengi duai ka jing duai jong ka snong umlingka baro ka wei kalong ba ublay unya lam ya pi da ka jing start blay ba pila ban te la kam yani ki jing sniu ki badan jelai sau dong ya ka ri ka ba i ka jongi la mention ni rang ba snong ka ri ka ba te prio te play ngangai scam ba nangi sakmat da ka jing rap lam ka jong pi da ka jing rap jong ka snong Baby nong nasong snong ibadan apa kani ke celaka ka bai ke jongi ngin simkya bat ngin penlong sa sisin ni kani ke ri ke jongi ke ri te prio to play